Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U executive member jangka Kasils Autonomous District Council uba pet ya ketnat kayi, uba polling do, haka santarik mentau naiwing arajar ket kendai. Ula banjur baki kasi ki basyong de madan ki de ban register ila de hapo katnat kayi jong ka district council kenang ban khangla ki weipat ki jai ben riau ki bam de ki riau lom ki ba persang ban ri tengan ila de haka kerteng ki ken thai kasi kham tam haka bai de bat ka kayi ka pateng haka jingkran bat kinong pathai khobor uba polling do ulaong baki kasi ki bam register ila de hapo katnat kayi jong ka KHADC kin sha weng bet na ki jaka baki syong de jing de hasurok ne hapo rot madan kalong ke ka ba excitement buat ka bam internet ba ke ni ke kenhun jong ki fokus kinwan hata rukom ka ba kilawan menin namar kani kedai ka institution jong ka jadun riu jong ka council ba ngila abandon ki jing ya phe jemut hangni hentai andrei ba pi approach ya ka office jong ni ka institution di community ba dibenden certain ethics ke bagi group dan ki kenhun dan ki NGO kin maintain ya kini ka akor ka buram kajing perta slogan kajing ya kerkiu perkau bat kajing wan joki shani ka council klem da bu lanepan ya ka appointment kala ben ilupa ya kajing bamburab kajing ki ya kani ka council ka institution de khamtam haba ki nongelam ki jongki ki gamba ki dei ki batip pat ki basung thu ya ka an ni community some basic courtesy naki but am hakani ka rukaman ka ba ki lasu jenrat lasu terkau kerkiu agar kami kaba pemitenan. Bat kani ka reflect hi ya ka lack of respect kejoki ya kani ka institution. Bat kan halang ruk kumta shabal kamtam sigi weki jai nrio. Bat ki jelah jong kani ka ri. De kaba ar kan pois ki issues ba raise da kani ka delegation. Kani ka delegation kaba 1 minute kadon sangut bat kaba lengok kalong ba na preng jong kini ki delegates ki balai kendo yo CEM arngut naki kidai ki bre ki bala sha shankuna haka high court hadin jong ka jinglet ki jong ki sha ka high court persya ya kini ka public notice ke jongi jong South Rik October kani ka public notice kabangi krenshai ba kino ki ba carry out any trade or business without a valid license issued by the KHADC. But ka court ka pin kan mau kala bu kala ka jingkli ba kini ki tribal nyongot ka ai ka kam nga jungki kidon jingkit kli ayu ba ki wan cha high court halor ka case ka bayday but ka trading by non-tribals act te bat hadin jong ka jing ngap ka jong chief justice la shan kunai ki ka fine golong san hajar marwai tiki mat ki ba kini ki kani ka kenhun kala panra lada shu ngap tang na kania ka jong ki kan snow ba ka don ei hendrain dangilap dep ban study bah hang ni kidon kadai ka kijing dawa ki bam shom nia hang no ru ka baning kong kijing dawa ka jongki ka ong ba ka KHADC kan buram ya ka status quo order jong ka Meghalaya High Court ngala da pen chai teng chwa bat ngan ban biang hang ni ba kane ka High Court order ka ba rim ka bai dei bat street vendors kai dei tik tang bat ka issue jong ka state government ka bolong ba kini ki vendors
ki ong ba kidon ya ka hok bakin trade kum kata ka right of livelihood but ka state government pat ka court ka ong ba ka state government kan penbiang ya kini ka hok zone Henry ngila kedau pat hang tu bana nak kaliang juga council kamdei ka party siya ni ka high court order jong arajar khat riu but dei nak kata kadau men hani hadin ba ngila penmi ni ka public notice arsin lenter hak kes ka hearing ka baningkong yek petitioners ladap ban impose nan da ka fine marsan hajar yek ni nyungut but hak hearing ka baar ka bagini ki juk ki briu ka le ya ka review petition ya ka taru ka court ka ladap ban dismiss ka bamut ba ka rai jong ka council lingba ka ni ka public notice kalong ka ba syong an ka bat ka ba syong nia ka baar kajing dawa ka jong ki kalong baka ki ADC kan buram ya ki kendon jong ka an kata the Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act 2014 kani ka act wala pas da ka assembly kasnam hajar khat sau bat ka ba kani ka kenuhun ka ong bangi di ban buram kani ka act hi ka ong ba ki vendors street vendors ki badai ki non tribals ki deban pendap ya ki jing don kam jong ki an jong ki autonomous district council ha ki scheduled areas kabamut ba kani ka trading by non tribals act 1954 bat ki rules apo jong ka ki yang bala itu da kani ka act jong arhajar khat sau de kabalai kalong ba kani ka jing dawa ban weng no si semdan bat weng mador ya ka hukum bat ki form ban register ya ki nong dia madan trairi ko bangala keren teng menin ngakwa ban retreat mentak sengi ba ka jing sam ka jongi ya kini ki form kadai nak bentak interest jong kini ki vendors hi ka pamut baningkong shwa ba ngidei ban ngi don government ta ya ka database ka babiang ka balong complete ya ki judge treat ka bakini ki bre ki trai kat nungut ki don hangno ki shong pat kum ta ter de ka bakham kum san shu kalong ba kani ka jing pendap ya kini ki form kalong ka declaration jong utu utrai ubaong ba kani ka mar ka de ka jonga uni brosyong new data undang trai jonga ai undeclare kumta mat jong ka council namar ba la pendon kam palat bakla palat ya ka ni ka jinglong schedule tribe ka jongi da ka ba la syukam ya ubrio la ni la syukam ya ka mar ka mata ba ka de ka jong la ni ka kasi de halor jong kata bangi ong iki ba ka ni ka form kan ya da ya ka economic interest jong tu try bosyong bukan bosyong Ramadan bat hakajuk kopor kan ya daru bat kan ya rapru ingi bangin detect ya ka jing don jong ka benami transaction ka bangi tip ka jur baha ha ka ni ka cela ti hakajuk ka por ka way pada ka direct benefit ya kini ki hawkers ki ba register ila di bat ka council tolong ba hadin ba lalak ban create namar kat kum ka jingtu jong ka state government bat kum ju ke ruling jong ka high court don kam bandon ya ka hawker zone kata ka di ka view jong ka high court bat namar ba kani ka hawker zone kan long bet tang ka yo na banta kini ki hawkers kabut ka jing don ki jong kini ki registration ki registered hawkers kan yarap ba na kini ki ba register ba ka council kinyo ya ka priority ha ka badai bat ka allotment jong ka jaka syong yo andala create ka hawker zone ti ki babun ki benefit ki banyo bat ngi
kum ka isi bat manga kum em in charge ngalingo ba balai ka don kata resistance kata ka jing so salia na kalian ka jongki bakin register yela dia ye ki keteng ki jongki ye ki details ki jongki de kira penman ya kata ka isu ba don ki bayo ka form don ki pamyo kani ka form kalau available bat kani ka office but kamdei ka kamram ka jongi hagi siang ila le bha ki enforcement ke la le ban sam hakapor ngi kanda iri andai kadika duty jong u jo vendor kan bon wan ban shim ya ka form pandap mar kadai nam tak interest jong u hi te ka bat ka basau ka baong ba ban ai trading license shaki bam dei trash nong hakarukam ka basai bakhoj bat ka bamla siliang bat hakapor kani lali ka penlengok cucu ini namar kadon jinge dei u ka vendors association bat ka jing ai trading license maka trade license ngi ai siki non travels kani ke body ka baong kani ka kenuhun jong ki hawkers ki bari ki khasi te boleh ki ka banya chap palat ya jong ka put rekam jong ki bat ban ong ba hakan ukur kom ka council ke depan ai trade license ya kata ngi melaman semotu buat ngi pan ketika kamram jok piru wan pan jing bencai naki de kastan ke jungi kalong shai ngi niat cepat buat kenika registration process gitu baru kibakwa ba kan kinyo ya ka jing itu ya ka jing ada jong ka council buat kamtam pan facilitate ya ke rehabilitation jong ki la shai la sisngi nang la create ka hawker zone da state government lani da council lani baro ar kini kidi ngaken tu bikin wan syahmat wan shim pendap ikini ki form bat ka dei na benda interest ke jongki de kino pat ki ba da ka mon ke jongki kim tre ban ya rengkat kim tre ban submit ikini ki form de ngimdan e ban ong ka jing du kan dei ke jongki ten rei ngi syukur pat ba kino msha penshit kino msha helam bakla haki kat tu kan ni ki vested interest ki bakwa ban ui bat ben kenram kenang ba ka status quo kan ne ka kam syong madan syong surok kan ne kum ba kalong menta kenang ba kan dei na benta interest jongki kat tu kat ningun ki individual dan ban biang ini ke hari ini ke point ba ka hawking ka ba yat menta kalong illegal unhygienic and a cause of inconvenience to the general public kabalong bian kabalong kabam koj bom kya bat kabalong kajing pentut ya ki pat ba kini kinlong ki kriteria ki bangin shim hakapur ba i tau ban put up ya kini ki form hakmat jong peneka market committee haba penrem jor ya kajing wantur pat ba jong kinong dia madan sha office trekam jong ka district council hakaba bonaki kideki khasi uba polling do ulaong bakani kajing wantur pat ba kadai kajing bamburom sho jong ki khasi ya ka office trekam jong ka district council kabalong ka shlem yadai ki riulom nong snong jong ka jala balapun ko bor katkum ka riti sencar jong kari India abang ngimdan statistics ngimdan jingken ngimdan details ya kini ki vendor ke ke baja kalong ba ka benami ke jingkam kerteng kalong rampan de unu brio ubakwa ban escape ban siu ya ka ban apply ya ka vendors license usu ong baik nganga di tang nong trai i try de ini kong de ini ba de nak tak tahu kini ke form kamot ba ubrio u declare bakani kade ke jing shisha bakani ka mar ka mata ka badon kat ni ni kat description jang ki mar kalau mta ka quantum kalau nggak ta kide ki jomna di hangta kamot kata ka jingkam ke jogu ba kemar ke dei hok ke jogu ni yoban kalau justifiable kabar pada apa ubrio u declare baka tu kamar kamata ke dei ke jogu
kairap pemaumentan ban biang kairap ban penduk ban reduce ya ka chance pakan datang ka jingkam kerteng ka registration process kan yarap namar ultimately tu brio unhap ban kam ya ka tiar ya ka mar ka mata pakade ka jongu bat ka bau kam dara syubuk menta usong do non tribal lasong hasi wong am ni de tang laborer jonga tu laborer de produce pada saka labor license no re non tribal de kum kita kai kamla bonong bu brio menda kasngi ude try la sai kasngi ude nong bela hadin asngi ude biang try ke proses itu kata de ngi ban tang ban identify kata ru komot abu brio ke brio ke kasih ke latih clear bakani gede ke mar ke mata ke jonga tu non tribal de dan ka uni ude nong bela jonga dan hai ke don ka labor license jomme bakino kino ki kenuhun ki bawan shani kinwan daga lenti daga akor daga bak pan appointment yanu ki ko apani kendo kani ka ke institution ke jong ngi bala dangi pen i mangi ki trash nong ni pen i ki we bangim burap ya ke institution la jong kamut bagi burap yo ba poli yo batin kata kam de ke issue ka ke institution la pidon kijing pidon kijing ngot kijing nam ya kendo ingi pandak appointment kidon kibrio kiba banyo appointment hang ni kisempor siteo lani artayo apa khambun ka kam tu uba simdak appointment huap up siteo artayo uba sujenrat uba sujenthut usurung lakarung unsempor sikenta hai ka fairness tenak takadau kani ka order hilang penkrek menta kibawan wan nak benda ka jing ka jong pi lar piwan dakalenti ka ba day kamot pipa ni ka appointment pitu ek issue ni kran wat mangi kum ka NGO ru apor bangi dan ha ka ki issue ngi dapat tip bangnya procession ha nama pran in kan kod asket trian te nang tu ka district administration ka high permission name lalu kalau I permission kat nungut pada leaders jong delegation kenya kendo yo CM lah no minister ngilek kom ta